Ki lai ngut ki briew kiba la mih kyrteng kum ki nongïalam ba ha khlieh duh jong ka kynhun thymmai ka Garo National Liberation Army lane GNLA ki la wan ban pyndem ïalade ha khmat ki pulit ka West Garo Hills. Katkum ka jingpyntip u SP ka West Garo Hills District, ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit mardor halor kane ka jingmih khubor shaphang ka jingpynim biang ïa kane ka kynhun lehnoh na Garo, kaba la ai kyrteng ruh kata ïa u Jingjang D Shira kum u Chief Executive Director bad u Nengsrang Sangma kum u Secretary ba thymmai jong ka. U la pyntip ruh ba ha kane ka jingtohkit ki pulit ki la lap ïa ki dur ba mih ha ki khubor ba ki dei jong u Namchang CH Momin ba la khot sien u Jingjang D Shira, uba dang 22 snem na Daranggare Dalu, u Adot Sangma ba 26 snem na Kanipara Dalu bad u Silwit R Marak ba 26 snem na Nalpara Dalu. Ki pulit ki la pynlong ruh ïa ka jingkynra kai khlaw kaba jur bad ki la hiar ruh sha Daranggare, hynrei ha lynti pat ki la ïoh jingtip na Kharapara Outpost ba kine baroh lai ngut ki la wan ban pyndem hi noh ïa lade. Bad nangne ki la hiar noh sha katei ka outpost bad ki la ïoh ban tohkit bniah bad ban kem noh hi ïa kitei ki lai ngut. Ki pulit ki la kynra ruh ïa ka ïing sah jong u Jingjang bad ki la ïoh ban kurup ïa bun ki tiar ba kynthup ki boot, ki uniform commando bad kiwei kiwei. Te haba ïadei bad kane, u SP u la ïathuh pynthikna ba kam pat don satia kata ka jingpynim ïa ka GNLA bad kine ki briew ruh ki la shu leh tang kumno ban pyntieng ïa ki briew bad ban dawa pisa na ki nongkhaïi bad na u paidbah. Bad la suba ruh halor kane ba ki dang don kiba don kti lang bad ki, bad ka jingtohkit bniah halor kane kan dang ïaid shakhmat.